Ai kuble pigi prabunget baro ha gadika mit si balang kabangi don menta ngesngokmen man yo I hagane mit don ge long par ki badon lang bat ki khon samla jongga balang kente bat sinrang bat ru ki long kme si bedon lang ne ga por te hagane ga mit menta mentanya lapoi hau benai Christmas setang katokan ni ada pilek ciyau cahat ada pilek cedukan pinyoi beginong penkrek kedukan jongki nak menta kene ke Christmas ke banwan sen kaba ki briu kin let kin wan kin perkat ya kaban penbiang dalam daga Christmas ban lekmen kumba ke julong manusnem. Hot yo I kene ke snem gulong snem ke bahir sisa ka di ke tit ke yau ke hat. Hot kala menam long kum ki wei snem. Nrei sisin bakala poi ke por lada kalong kumno ru ki badon gamen sim penkre ki la penkre nagmta kayom lekmen kayom Christmas kumtar wahaji jing ya senggam gidan hanu kala be kala ya kaban perkat ban puson na kumta ka sngi lekmen Christmas jong ka snem ka bau telaw ayengi menta snem ar pau ar pusan dia ka daga mit menta ngakwa ban ya puson lang ya ka wayne git khot Kabo Apostol Paul ula kren naga citi ke benangkong Timothy kala nong ke benangkong ketekot ke bakat san nakwa bangin pulian neduk ke bakat ar bangin pet ya ke ba Apostol Paul ula sngau hala ke jong ke mensim ju ke ba penpau bat ke bau ai kum ke jing pla sngau kajing keren sngau ya ke bola syam ha kajing ka jong ka citi ka benangkong Timothy kala nong ro ka benangkong bat na ka dekat ka bakat san rengin pule nadu ka bakat ar kikten ge baong kumne te ngat sngau ya uta ubalai bor yanga Christ Jesu bau trai jongi na bau la nyau yanga ubadai ban shania ha bau la thung yanga sha ka kam jong langa la long man shwa ubala be ben ubala kren ben ubala be ben bat ubala pensniu nre la le isne yanga na bang la le da ke jimbam tip ha ka jing bom ngeken bat ka jing ai ke dong try Jesu kala roy kar hai lem bat ka jing bat ka jing ka ba hau Christ Jesu kani ka ktin ka bashisha bat ka babit yaka ban priang kane ka ktin ka basisha bat ka babit ya ka ban pediang baro phar bau Jesu bau Christ Jesu ulawan sa ka pertai ya ka ban penim ya ki bapok na ki ba ngalong ba kongsan na ki ba ngalong uba kongsan Nakini kita kot ke bengi lapule nios ngau ya ke ka bau Apostol Paul ulapan pau nengkong ya ka jings ngau ngo jo yau tau balai bori Jesu Christ usngau ngo ya kata ka bau Jesu ula ai bori bon long kumbau long hakatu ka bola kren ni gentil Bat usngau nguru bala ulong ubreu o bala krenben
namar apostol Paul manswa bodang long Paul ula kren ben yau Jesu ula kren ben ya kaniam Kristan ula kren ben ya kibriu ki jong blai ula kren ben ya ki reungai ula kren ben ya ki apostol ula kren ben si bon kibriu ki babot yau Jesu ula be ben ru bat ula long ru briu bala don ka jing tmu bas niu ka don jong bat baro ka baule ya kata wong ngale dah ka jing bom ngek ngale dah ka jing bom tip namar bangampat ngek namar bangampat ngau tu ngale ya kini ki baro nre upla wong ka jingai ka jong u trai Jesu ka roy kerhai lem ha kata ka jingat bat ka jingit ka ba ulawan Aisyah ka ne ka perthai da ka bau plai kini ki kenten ukun mau ken ba men ba udang long sol ula le pan chorang ba leng do da ka baong korang ba leng do menta ka sngi ngan yai na ka ne galenti Damascus ai boringa ka long ko mo le pan ya ka permission na rang ba leng do baladau ai bor yo u klem artatin wang ngas ngau thu ngan ye kendu ya kita ki bab nget yo Jesu ki nong bot jong Jesu ngan ye kendu ki halanti lagi de ka kenthe la ne usenrang la da de ki kenthe lane ki senrang wong ngan pensitom yaki katakalong ka donut jong usol ha katu ka por ngakwa ban pule ya kata ka bau pan bor na une urang ba lengdo ngen pule ya naka kitab ki kam ki apostol khandai lenong ka dekat ka ba tan pule nedo ka ba ar bat ulapan na u kisithi sya Damaskus syaki snako balada un shem yakino ru kibanakan ne kelenti kemud kelenti kibayat na kelenti Jesu la ki cenrang la ne ki kentai un yo le lam yaki balakum sha Jerusalem kane kalong kajing berngem jong usol bat kajing tmu ju kalong ula huk ula tmu ban berngem ban penyap yaki senran jong Jesu bat ula lek hau rang ba lengdo hagat khat ke benengkong peleng hantola tho teu sola bau dang persat ke jing berngam bat ke jing penyap ya ke senran jong trai ula lek orang ba leng do balapan na u ya ki city kane kalong ke jing lepan bor jong u na urang ba lang do bo lek kene ka kam ka bola don ke jing temu henry u blay sha yu ban lek kumta badai hagane ka sngi laong ba kat bau dang ya halenti Damascus ka wan ga jing teng san ga ba crown na jrong bat wala kelon kram bat hang tu loong sol asol kami ga tin da ka ba sawah ki skot uban jos ngau asol sol balai me pencitam beng jangan kata kalong ka tin ga ba mi na karmiang sentur jong u Jesu kabawan nakat jong ublehi badai hang taken bolong atrai melong wang ngalong u Jesu ubamela pensitom beng u Jesu u yen hakajaka jong ki reukut hakajaka jong ki senran kabamot kino ki bela ben ya ki senran jong Jesu kila ben yau Jesu kane kalong
ka jikai ka tinu blai kino ki ba kren ben kino ki ba le ben ya ki breu ki jong blai ki kren ben yau Jesu wat ju ku slai para bengai ba e lada don ba kren ben lada don ba nyau ben wat ju ku slai habaka donu tumpi ka bet ba du blai lada ki wei ki ben lada ki wei ki ko wat ju ku slai mu Jesu ong mela kren ben nga sol me kenjat percaya ki ding tendong kino ki ba kren ben kino ki ba la ben ka bomut ki kenjat percaya ki ding tendong pis ngau tu ki ding tendong ki long ki ding ki bala pen up bala pen rekong bala pendam rengkong bat la da pen ki trak kin kenjat ha ka ba ki breu ki bangat kum kata ka jeng mensau kalong ka bacer kai ki bajulek pom se chaklau la da pio i ka to ka sit ka bala dem reng kedung la da pim nang ban pom ya ka pin ai siwat nang to na jan baka dem kane kan kenjat sadin saka bapidan kala bandung ha ki kho siu kala bandung ha ka po kala bandung ha ka sedam kalong ka bacer kai ki ding tendung usol ngau ya kata kaktin bau ju suang sol me kenjat persa igiding tendung kane kalong ka jing jong usol ha kapor ka ba udang long uno ila persa ya kisunran jong Jesu kini kiktin ki bangila pule manta ki bola pla ki bola sngau ngo bola long man swa ubale ben ya kisunran utrai Rai ula pla hang ni hang na kat ka bakat san ka bola ong ka ne ka tin ka basisha bat ka babit ban pediang baropar bau Yesus Kristus ula wan cha ka perthai ban pen ya ki bapap na ki ba ngalong ba kong san ngalong ba kong san wa apostol Paul la plai la debo long nong pop ba kong san ka bamut la nyau ya la de unong pop bakrau tam hadu kata namar ban long unong berngen man penjab breu ban long unong penstom benyi ki we ula long sha nong pop bakrau tam bat hang ni kane ka khot ka ye dehi bat kane ka ayom Christmas jongi bangin tip ni ladangi kelingin ong balai bau Jesu wan sekane ka pertai wa apostol Paul la jubab ya kane Jesu Kristus wala wan saka pertai ban penem ya ki bapop ya ki nong pop baro ong apostol Paul saki Rom baro ngilale pop bat ngiladu lana ya ka buram ka jong blai hakan urukam ngan batai kendiat ya kata hala ka jong ga jing sngau tu hakan urukam ngilong ginong pop baro mentalada yang ilakha ka ying Kristan imei pai bareu blai ngim chom le pop ai walada ngim le pop kamhi ka pop tenrai bat ka pop kamhi ka don ho bro ka pop tenrai ka bemur kata ka pop ka balarung na du wadam bat ka kala pelong ya ka pop bandrung ha ka pertai baro bat baro ke bala kha sya ka ne pertai ki long ki nong pop kata ka ka pop tenrai ka bangila sulong le ka long bangi de ki nong pop na kata ka daw wala la kha yangi da ka ying Kristan ha ka ying Kristan Henry la da ngimpat IT la ka jong ka ching simat jungi ngidang sa bangilong ki nong pop ki berang sa ka pop tenrai na kata ka daw ka don kam ya ubriu ya ka briu way to way ban IT simat how try ban penkut ya ka pop tenrai don ki briu pat ki bal sertap haki da ka pop kamhi pat ka sedang na ubriu ban rung hau breu nadu bawlanang ban le pop hi dalade kata ka ka pop kam hi ladangi perkat ya kata kala kambha sibun kito ki bau boleh lakot ha kapor baki dan kunlung
Kalong lada ong kumtas ngau kumba keren ayu ramo manakane dang hang no ngawan ngalaklet ngawan ikunlung medang sansungi ngadang kan mau ya kata mau lada pi perkat bha u isaya de tau isaya u baong la shimno ya ki bahok ki bakhoj na kabanta ka jingboman ka bansawan kitab Isaya san penyo gelanong ka dekat ka banangkong ka yathu ya kata la shimno ya ki bahok na kabanta ka jingboman ka bansawan kata ka de ga jing yathulpa jong Isaya ka ba ngim jupoy perkat bahkan urlong kumta ladakan long kumta ngis ngau thu bahaka por ka badang kunlung watla ngidon kata ka pop ten rai kum mangalaong mentan nrei ya ki badang kunlung kat kum kaji tulpa nang tulpa kidang long ki bahok uji sur upan sisaya kata wang kini ki kunlung ki badang don hapok ka hima jong blei teka bomot kata ka pop ten rai peleng ka klem sensar yaki teka jitul pau Isaya ka penci saya kata ki kunlung ki badang hok ki badang khoj kim patlong ki nong pop kat kum ka jing penskemu Jisu kini ki kunlung ki dang don hapok ka hima jong play nrei las dang pat ka pop kam hi hobreu naduk oras dang sengau thu ya ka babha bade wasniu anda bagi kon kila don saus nam seneng kilas nutu habaki kmikik pa kila ong yaki pet kon kane kalong ka bomde pet kon la da pishim kano katiar ka mar jong kibriu kata ka de ka pop kata ka de ka wasniu kata ka de ka jikai jong ka ktin ka jong oblay ka pop kamhi bat baro ki briu hakane ka portay la sansar da ka pop kamhi ka babon ka balakle ban bar kata ka pop ten rai bar kata ka pop ten rai onda ha ki briu gilas dang ban he ban san lamda ki long ki briu ki bal IT how Jisu na do ba ki dang kam rit ka pop ten rai kan san haki ong ka ktin jong blai haba ka pop habau breu ulapun ya kapop unsa kha ya kapop bad habala kha ya kata kapop kan kelas ka jinjap wapostol Paul hangni ulapla ula yathu da ka basai bau Jisu wan se ka perthai ban penem ye ge bapop ka Christmas ka bakrautam kalong bau Jisu wan ban penem ye ge bapop apostol Paul ulap penpau yala dira ka papla ngalong uba kongsan ding angu yo blay ban tip ya kene ke sha bau Jisu wan se kene perthai ban penem ya nga ya phiru na kita gi pop ki ba sansari ni haga de gajing em namar la kumno haga jing long breu ka batlot jong u breu hi dan si bon ke jiduna teng ki kten ki thli teng ki jing le ki jing kam ka ba teng nimla ban snau thu ba ong apostol Paul ya ke ka bangat mu ban le ya ka ta ngam sam le re ya ke ka ba ngam thmu ban le ya ka ta ngal le kata ka de ka jing plau apostol Paul ba pansisa ya ka jing long breu nyai ngo yo ble na kamta ka Christmas ka bagi jiya ban kan mau barabor tongin kan mau kada ka jing snau ngo ku apostol Paul bandong utrai ula sispa yenga apostol Paul wong ngaken ba kongsan ka bemut ngade breu ba pop utrai ula sispa yenga ula penpau ya ganing tim plat ngau ngo ju ngiru kum ju tongin snau ya la de kumta kum ki banget ngi ejo ban ni wan ban sakri uman kapor dei namar bini snau thu ba ula wan sekene perthai ban pen im yangi na ka jing im ka bajot bat na ka jing im ka barem to tra ni rap ni lang ba kini jing
ya pusan kendiat haga nega mit in mit naga nega jing seng da ka bangis ngau tu ya kata ka jing mayan blei ka jing it blei ba phla bau lawan ban yap nagam ta jongi ban kit iki pop jongi ban ai ni ki jing em ka bahok bat ka bakho utrai un kar khu nagam ta jing slap baro nagam ta ka buram jongu amen bat amen